Ka MS Datori Khasi Food Stall ka wanrah sha phi ïa ki jait jingbam tynrai u Khasi kiba bun jait bun rukom. Naduh ki jait jhur bapher bapher, ki doh um ba bun jait, ki um soh na ki soh ba la thung hi ha kper kiba bun jait bun rukom, ki doh bad kiwei kiwei. Lada phi kwah ban mad ïa ki jingbam tynrai na ka MS Datori, phi lah ban phone ne WhatsApp sha ngi ha u nombar 8730393777. Kane ka dukan ka dei kaba don halut ka surok bah National Highway 6 ha Umsaw Nongkharai, Ri Bhoi District. U President jong ka ri America u Donald Trump haba pynpaw lyngba ka rynsan social media mynta ka sngi Balang jong ka taïew u la pynpaw ba ka ri Venezuela ka dei ban ai kumba 50 million ki barrel umphniang ha ka jingkot dor kaba haduh 2.8 billion dollar sha ka US. Kane ka jingmaham tyngeh u Donald Trump ka dei hadien ba ki bor shipai jong u ki la pynlong ïa ka jinghiar thma bad la kem ïa u President ka Venezuela u Nicolas Maduro ba la pynhiar bor ruh ïa u na ka jingsynshar ïa kane ka ri ha ka taïew kaba la dep. Ïa ka umphniang kaba la ïoh napoh kane ka ri yn die ha ka dor ïew, ong u Trump ha ka rynsan social media. Bad ïa ka pisa kaba ïoh na ka jingdie umphniang yn pynïaid hi da ma u na ka bynta ka jingmyntoi jong ki briew ka Venezuela bad ka ri US. Kane ka jingkren jong u ka long hadien ba u la ong ba ka karkhana tih umphniang jong ka US kan sa kiew bad treikam ha Venezuela hapoh 18 bnai, bad u la khmih lynti ba ki jingbei pisa kin tuid shapoh kane ka ri. Ki nongkhmih bniah ki ïathuh ha ka BBC ba ka lah ban shim por da ki phew klur tyngka bad ka lah ruh ban shim por da ki snem ban pynphai biang ïa ki jingmih barim jong ka Venezuela. Ka China kaba dei ka nongthied umphniang kaba heh duh jong ka Venezuela ha kine ki snem ba la dep ka la pynrem ïa katei ka jingpynbna jong u Trump bad kumjuh ruh ïa ki khubor ba ka US ka dawa ba ka Venezuela ka dei ban ai ka umphniang jong ka tang sha ki. Ka ABC News ki ïathuh da kaba kdew ïa ki tyllong khubor ki bym shym la pynpaw kyrteng ba u Trump u la ong ïa ka Rodriguez ba kan mynjur ïa ka jingïatreilang kaba kyrpang bad ka US ha kaba ïadei bad ka jingpynmih umphniang bad ban weng noh ïa ka jingïadei ha ka ïoh ka kot bad ka ri China, Russia, Iran bad Cuba. U Trump u la thoh ha ka Truth Social mynta ka sngi Ba Ar, nga sngewkmen ban pynbna ba ki bor synshar ba shipor ka Venezuela kin sa pynphai noh hapdeng 30 bad 50 million barrel ka umphniang kaba bha tam ba la ai jingbit sha ka United States of America. Ïa kane ka umphniang yn die ha ka dor ïew bad ïa ka pisa yn pynïaid hi ma nga kum u President jong ka America ban pynthikna ba yn pyndonkam ïa ka ban pynmyntoi ïa ki briew jong ka Venezuela bad ka ri America, u la ong. Kane ka jingkynthoh jong u ka la mih shi sngi hadien ba ka Delcy Rodriguez kaba dei ka Vice President barim jong ka Venezuela ka la shah pynbam smai kum ka President ba shipor jong kane ka ri. La wanrah ïa u Maduro sha US uba la shah kynnoh halor ka jingkhaïi drok bad ki tiar ïaleh.